Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok, te ka jingpyntip na bynta ki jingmareh marathon, kane ka dei hapoh Rangblang, ka shnong ka dei Mawbahbam. Te ka prize nangne, ka total prize ka dei 1 lak tyngka. Te kito kiba kwah ban leit ban ïashim bynta, te sngap bha ïa ki jingpyntip kiba dei bad kane ka marathon. Mawbahbam Tourist Spot Mini Marathon 2023, Run for Your Healthy Life. Ka bai registration marwei ka dei 400 tyngka. Ka distance, jingjngai ban mareh ka long 10 kilometer. Ka tarik ban mareh ka dei 23 tarik, Saturday, ka dei December 2023, ka por ba dei ka dei 11 baje mynstep. Ka total prize mynta kane ka dei 1 lak ïa baroh mo, la kheiñ lang bad kynthei bad shynrang. Ïa ka prize yn ai kynthei bad shynrang la ka jong, bad yn ai ruh lai tylli ki consolation prize. Te kin sa ïaphiah na katei ka 1 lak tyngka. Kan don ruh ka special prize na bynta kiba rangbah tam bad kiba khynnah tam. Te kito kiba kwah ban leit ban ïashim bynta, te sa sngap bha ïa kita. Ha kine ki sngi kan don ruh ka fete bad kan ban sdang naduh 21 tarik haduh 23 tarik December 2023, ban pynmih fund na bynta ki jingdonkam jong ka shnong, kumta la khot sngewbha ïa phi baroh ki paralok hajan bad jngai ban wan shim bynta katei na bynta ka luit mynsiem. Ka jaka ban sdang mareh ka dei na Rangblang Parish, te napoh Mawkyrwat shaduh Rangblang ka jingjngai ka dei 20 kilometer. Bad kane ka poh Rangblang ka nang hap hapoh South West Khasi Hills District. Bad kan kut hapoh Mawbahbam Playground. Last date ban register kan long ha kata ka sngi hi hapoh ka 10 baje, namar ka jingmareh kan sdang 11 baje. Jingtip ba kham niah, te lada ki don kiba kwah ban leit shim bynta, kynmaw ban contact ïa kine ki number phone: 9383141681 lane 8776670309, ban kylli bniah ba ka don haei kane ka jaka, khnang ba phi lah ban poi lada phi leit ha katei ka jaka, bad phi lah ban kylli ïa ka jingshim ïa ki kali, ïa ki jaka sah, ïa kiei baroh. Tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.